Gikubor kibubnya. Uba James ban Basaiawmoit u Kyrtong ka UDP na Mawkhar pentor Mawkhar ulapan pau ya ka Jingpyndonkam Halor ka Jingpyndonkam ya ka bor ka Pisa ha ka ne ka election district council ka ban Salong Shen. Abai kran hadian beladap ban tap Kyrtong mentagasngi uba Basaiawmoit u badai u MDC barim jong ka ne constituency ulapan kan mau ya ka Jingja ha ka election beladap ha ka bagi Kyrtong kila sam da ka Pisa ki ba aswa ka sngi tap vote. Nakaliang jong u la prendam jori ya kini ke jingle jong ki katu kat ni ki Kyrtong ki bala persang ban kro ya ki nong tap vote da ka Pisa. Ula banjur ba ka jingjob da ka jingle bom hok ka pelong pat ya ubreu ba onom la ban ai ka jing syakri ka bajanai syaki pat ba. Last election lesing and you to EP ibri ke pai pakhat pangang game ke de nakadaw jong Pisa noi ban len ni kata ka perthai kal ibro koi badan kiti ki basabat mo ka jing sam Pisa sting miet de nrei mentang you to EP nga tengam jupen mlien Pisa nadu menchang asungu ai khuble ye ki prio jok Mawkhar pentor konstitusi ki bom jumlien ban ai Pisa banong ei ngan buat EP ai Pisa nampak julap buat haduk mentaro dak men sim siram ke jong ki kita di habaki kimpan nga ke Pisa Tingaru ngan job ngan tri khoj ke ngan tri kat kum ke jing kwa jing ki